Kublai pi borok ki prolog ki ba page bat sengapi ki video ki bang aji kai hakaneka channel. Hang ni ngan peni pi ki prolog ki balakai game Free Fire. Hakapor pi lakai game ngangit bon na prang pi ki bom kwa bom don mano bau na ba penthot ne ban penwit pi hakapor pi lakai game. Ti hang ni khna pin light na ki ne borok ba pila ban lakai da ka basuk ba da ka bom don ba penwit pi kila ban page ya kaneka video ngan hikai pi katok ada ki step ki ba phila ban desktop ya ki option ki ba phila ban off ya ka phone call lane phila ban off ya ki message ki ba wan leng ba ka phone jong phi tepek kene ka video hadu gut pinyo ya ki jingmentoi ka banga ai ha kane ka video tele mentang ni chmat kumno ban le ya kita ki option na ka phone jong phi phila ban play direct ya ka setting te hang ne setting phila ban wat be ya ka mobile network ma mobile network lane internet ma phila ban nyon hakane mobile network lane phila ban nyon hakane ka mobile network kaden la ka phone ti hang nei phila i hang nei exchange 4G LTE mode phila ban off ya kane kumne la da phi off ya kane kumne ka mod utu san quality ula ja pe chang tu don chu tu quality te ka mod hang nei la da kidon kino ki ba phone phi ha ka por phila kai game các một kim lạ bắn nhọ thì kim lạ bắn call thì hak por phila cái game thì là đặc quá bắn lệ ya cái này rồi phila bắn on by direct tu phila bắn play by ya call namar kidon ki badon kam phi yo se kidon ki badon kam ki bahaya ngasam kata do kawai ka pen kalong badon kam ha phila bắn on kum turu andre ka badon kam me kalong u game mode phila bắn on ni u game mode kum ne namar ba u game mode ulang badon kam ha lane phila bắn on by da u do not disturb do not disturb ru Ueda ya pi naki babon hi ki message ki bawan lengba kaneka phone yang fi marsin katon on ya kaneka do not describe pi hang ne kla tho do not describe is hide notification lai hang ne is hide notification la da pi on ya une ken la pi off kamot ki wan be ki message hak por phila ka game ro la da pi on ya unu game mode ro kaida nak jingwan jo ki message but kaida ro la da kiran ki ba phone fi kam ki re chno la da fi pick ya to call ro kam ki kam back re home screen dengan try phila sngu thu yakini ka way ka do not describe but ka way ka game mode ro kalong komju mat ka describe ka do not describe ro kalong komju fi tu do not describe is hidden notification ka bamut ba ki message ki la block lene ki la hide ki la buri no tila da pion ya kane kamot kalong ka badon kam ha khnang ba kinamuan ki message ha ka por phi la ka game te on ya kane ha ka por phi la ka game te shushu ki avru ki long ki penuit bahai phi kum ka WhatsApp ka Facebook ka Instagram tweak way ki messenger ki ba phila bane chatting bat ki blog te senyan app info te senyan kane notification ma phila ban off ya ka notification khnang ba kinamuan ki ba text phi la ki text phi lang ba ka WhatsApp kanam pun wait if he phila ban off kumne tinga try phila sngo thu ngine kundu pat hakway ka next video what let ban I like but share but subscribe nak benta ki way ki video kublai shibon